Ha kane ka jaka phin lap ïa kawei ka jingthoh ba ki thoh plastic free zone. Bad ngi na ka seng rep sdang ngim tip mo kiei kita ki jaka kiba hap hapoh kane ka plastic zone, plastic free zone, nga mut ban ong. Mo ka 2 kilometer mo kata ka jingjrong jong kata ka jaka kaba hap kane ka plastic free zone. Hynrei kaba sngewngoh ka long pat ba kane ka jaka kam long kaba khuid kaba suba. Haba ngi ïaid ïeng mo, lada ki snem ngi la ïaid ïeng, ngim ju i ba don kita ki briew kiba tam plastik kiba pynkhuid ïa ka jaka mo. Hooid, ngim dei ban kynnoh, ki nongïaid nongïeng ruh ki dei ki briew kiba leh aïu mo, kiba bym suidñiew ïa ka mei mariang mo, kiba bret pathar ïa ki plastik aïu. Haba nga ïaid hangne ha rud surok i shibun bha ïa ki plastik. Bad kumne ki jingthoh kiba thoh hangtai ha kane ka signboard kam bha ba ngin buh kine ki jingthoh. Namar ngim lah ban leh ei ei. Bad ka long ruh kaba paw bieit ha ka pyrthei mo ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng lada ki i kumne ki jingthoh. Ban da peit sha rud sha kiar jong kane ka surok. Kane ka surok ka long kaba jakhlia bha. Phin i shibun bha ki plastik. Te ka bha ba ngin weng ïa kumne ki jingthoh mo. Lada ngi lah shah ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang ka bha ba ngin buh ïa kine. Hynrei haba ngim lah ban leh ei ei ka bha ïa ki ba ngin weng noh ïa kine ki jingthoh mo.